Hadin ba Kumba shispa prapusan Ngut ki nongsong snong ka Nongpoh kilayo ya ka jingpang COVID khat khandai ka dorbar snong Nongpoh proper menta ka singi ka arpunyo tarik ujemang kala plino ya ka community isolation center ha Nongpoh ya ka tei ka isolation center la ple do MLA ka Nongpoh uba meral bonds im ha ka ba ki bor snong ki la penmang ki kamera thia ha ka tei ka isolation center kata khan riu kamera na ka benta ki shinrang khat ar kamera na ka benta ki kenthei bat la mangru samar sau kamera nak benta kitu ki badang wan phai na shabar jella ki bahab ban penkerpang bat set slong shwa yela de katu kat nisngi kumbala penbait da ka sorkar bat katanat ka kwai ka khia kitei ki blayo e katei ka jingpang ki don ki balas dang nadu ka khat khandai terik uyayong hadu menen ka sngi ka arpun riu terik ujemang bat don ru ki bala kwai la khia kasnong kala ai khuble UMLA ubala yarap shakatei ka isolation center bat kumjuru yau secretary jong ka Nongpoh town committee uba renol kharkamni ubala ai de ki komber shakate ka isolation center ki jingera bala ai du MLA ki long ki mattress ki sinkle ki mask bat harangkat ka song pisa ka balong kum kala jingkershan shakitu ki balayo e kate ka khlam jingpang khnang ba kinyo ban pendon kam haba don kam kerke na ka benta yela de la ai song bharu ika kali ban pendon kam hakate ka isolation center na ka benta ki jonong kam bakerke dau Shri Kartik Chakraborty ubadei uwei na ki nongsong snong jong ka Nongpoh proper la sakhi langru hakate ka jingpli ka community isolation center da ka jington lang udi MNHO jong ka Ribhoi district u Dr M Mauri lemba ki nong trei ka tanat ka kwai ka khia por ngidon dorbar snong Nongpoh proper kirang ba snong di dekat Positive committee baro CCMC na ka benta ban pet ban sni nam ta ki dingron kam no ban ye khud ni gre klam jong COVID-19 na sira nang ni na ka benta ki jing tristom jong snong ban plino ya ga community isolation center kumbala tha baka sarkar jela kini gidi ki ka sinjam ka ba ka snong kala sim so ban ai dingero ai snong ya ka CCMC baro ko wi ya jing tristom na ka benta kumno ban la ban pengurlong ya kan ni community isolation center ban ka ju ka por kidon sibun ki jingdon kam na ka benta ban penyai bet renti ya kan ni ka isolation center kumbala ban sungthu ka dorbar snong Nongpoh proper kadon hadu kumba sispa san Ngut ki bio Positive hadu benta kalong sisa gidingkit ka bakya but haka high level meeting ka ba haka ni tayo ko bladet ka khandai tarik ka bang layo ban ya keren ba chief minister ba chief secretary menteri jong ko ka khia haka ba kumba gila batha ya ki CCMC bakin dan ya ki community isolation center but kila kuburu ba dusni ba ya ki tu ki active CCIC ka sorkar kan sayarap na ka benta ban fon lane ban yarap ye ki jing don kam ki jing sep dan mar kata ngi kentu yu ka sorkar bade ban pentri kam no kloi kat bala ya kade ka jing mu nang ba ki CCMC ki bran hisnong khamtam ki hisnong ki bun ki Positive punggunung sahari hoy hisnong Nongpoh proper ki wi hisnong ki bun e ki Positive ki jing yarap kini ban koi kloi kat bala na kalian jo sorkar lembaga district administration sagini CCMC namar ban habdon ye ka community isolation center kin sibun ki jinglut nadu ki jingdon kam jeka thia jeka dem ki toilet kini tai ka bam kadi ba komta hotel kin sibun ki jinglut ki ba ka ban volunteer ban up na ka benta kani ki jaka kunju jeka ni gadi ka jingdon kam ka bala kerki e bat kubu nong nikmat jong ka nega jaka ngasmo ban kentu ke sorkar kumbagi lakular bare ban pendiang no kloi gini jenon kam nalor kata kabaar kumala absutu ya gitu biyo Positive na galang jong sorkar ka ju ai ya kini ki home isolation kit ki bade ki badan ki dawai na ga mata ki biyo ki batai lembah ki nong ko jong ka ko khia lembah ki asha ban ni kentu jur hadu mentah ya sorkar bagade ban penpoi ya gitu ki home isolation kit na ko mata ki ni bio Positive makumbala abso tu gidang dona pala ki bio gitu kit tinggi dawa lembah jong ni kopor ba sorkar gade ban pendep no floi ban penpoi ya gitu kit sa gitu ki bio Positive nam kan long jingera na ko mata jong ki
Abang keren siapa gigi di kidon kam kidon sibun hoko kejelah dari yang mentangin keren lagi ni kemudian berkesenong. Nak bertanggi kidon kam jebun kidon hoko senong kejungi dengan kidbok kuriang ya barok. Ador bersenong, dong bersenong, astar bersenong sikit tribat barok ke tim berkinang lah menteri Kumba kontam ke di ke senong Nongpoh dengan jebing jauh ke distrik kejungi di Positive case ke Ngut ni sekarang kinang lah menteri rekan-rekan kidbok kuriang rup. Iaki frontliner, ki Nongpoh jong ka health department, barok doktor, ki nurse, ki asha, ki angganwadi ki jongi, nang yok kamet doktor jong pihak, bagaimana menteri Kumba yang dikuat.